Ka lympung ïalehkai bol ba la pynïaid da ka Umthlong Pyllun Sports Association, ïa kaba la tip kum ka Umthlong Third Knockout Football Tournament mynta ka sngi ka 24 tarik u Lber 2022, ka la poi noh sha kaba kut. Ka jingïalehkai ha katei ka sngi final jong artylli ki kynhun ka long hapdeng ka chnong Yi pyrshah ïa ka Yi Chanwa. Ha katei ka jingïakhun final, ka chnong Yi ka la lah ban pynliem noh ïa ka Yi Chanwa da ka 4 gol la 1 gol, bad ka chnong Yi ka la ïoh rah syndon ïa ka khusnam pisa ba 80,000 tyngka, bad ka Yi Chanwa ka la rah ïa ka song pisa kaba 60,000 tyngka. Ha katei ka lympung lehkai bol la wan sakhi da u Bah Metbah Lyngdoh, shongknor ka jylla kum u kongsan, u Bah L K Sawkmie, Vice President ka Ri Bhoi Youth Federation Central Body kum u symbud kongsan, u Bah Liandar Nongshli, ki nongïalam ka Umthlong Pyllun Sports Association, ki nongïalam shnong jong ka thaiñ Nongthliew bad Umthlong, ki riew rangbah bad ki paidbah. Ngan shu kum ka jingpynshlur ïa phi kum ka association bad na ka liang jong ka shnong, namar kane ka long kawei na ki shnong kiba donkam bha, kiba long center na ka bynta ka jingïalehkai football. Ngan sa buh 5 lak na ka bynta ban ka improvement na ka bynta ka madan ban kham pynbha shuh shuh. Bad ym kut tang kata, na hadien shuh shuh la dep ïa katu, ngin sa nang ïapeit shuh shuh ban pynwandur ïa kane ka jaka katkum ka jinglong jong ka por kaba mynta, kaba ngi donkam ïa kiwei kiwei pat ki bynta kiba ngi nang donkam ban kyntiew ïa kane ka madan. Ïa mynta hi ngan buh 5 lak, bad ngan trai ka dei kan ym slem tang hapoh shi bnai, lane shi bnai tam shi bnai duna. Te nga la buh 5 lak. Te da don bok Bah Liandar i noh lem te nga la ïoh tam ïa 5 lak. Te tam lei lei Bah Liandar, kam pher, tang ka jingwan jong phi hangne ruh ka la long ka jingshit jingsngain kaba sngewtynnat bha, kaba nga la lyngngoh mynne ban wan, ba phi ïa wan, nga ïohi phi hangne, nyngkong ngam kem ka khmat, da la dien pat nga la ong wa, Bah Lan ruh hangne, Bah Liandar ruh hangne, kiwei kiwei paralok ki don lang hangne. Te ka long ka jingshit jingsngain mo, na ka bynta ki samla. Ka dei ka long ka bynta kaba donkam. Te da donkam sha Bhoi ruh, khot lang ki, kine ruh kin wan ïatur lang sha ki nongthlong shatei sha Bhoi ban pynshongshit ïa ka samla, ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mo, ba ngi dei ban im sngi ha ki kam kiba bha, kiba ngi dei ban ai ka lad ka lynti ïa ki,